ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mausen Telang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. Kawai ke SAMLA kabala arpun rius nem kerta haga arpu terik uya yong arajar arpusau kala mudui daga ejahar syaki pulit jongga renjak police station halor ke jingsha le BE-JOT hagi saungut ki kena ki bala arpu bat arpu wais nem kerta. Katkum gani ke ejahar bagani ke SAMLA kala mudui syaki pulit layatu bagani kala jaha ka wai ke jaka hanong bak shelong hau benai nailur arajar arpulai bat ia ka video bakila ringdur hakapor bakila le BE-JOT kila pensapriang haga rensan social media shua ka election Lok Sabha ka badang sudep long shen. Kani ka SAMLA kala pla bakaya itu itau bahaya uway na pedang gini ki saungut lengba ka jingilek kai PUBG bat hau benai nailur arajar arpulai uni uparalok jongka ulakot ngobhaya ka syaying. Bat daga jingshania yalau jong paralok kala le syaying jong u klem suba ya ka jingmut sniu bari jong u. Dai hakum kani kapor ba mau bat laingut ki perlok kila kle da ujing di pun buai haka umso bat ID ya ka kat hadu bakam tip brio shu yala di. Dai hagani ka klip mat ba mau bat ki laingut ki perlok kila shim kabu ban le BE-JOT ya ka rengkat bat ka jingring video ya kani ka kampo jaj. Haka baya dai bat kani ka jingja ki pulit ki layok ban kem ya laingut ki badon kti hakani ka kambeman bat menta kidang tweet saya uway pat. Wan hang ne namanta kaba pin sapriang ka video ka jonga kaba ki brio kim tip ka e KADAW babale jayu moi kata tening kong ek ngangas ngopang not baki brio ki comments like pujat hakidur ki Facebook ki Instagram baki YouTube klem tip KADAW ayu bat balai kinwan krani ngakum ne ngam smut tanat kinya kata pet ngakum ka rape victim nga namar ba kador jonga baro pi tip shai pi i shai KADAW pi wan ya comment klem akor yang lai pujat pi ong yang balai pim ai lang balai pim show skills lang kum kita kijat em ngamla ke mangan sya baka kum ne kala jiaru em ngamla mangan ong mangan idri sepok krem sa ngan tap ya kedor la jong kat cabangan kasnosi kapang kamen sia mangan ong ba pinum ya perkat ken ba pin shwa ba pin komen ni ka briu shimet pim tip ka e ngale ka e KADAW tengah ko man pin sya ya pi ka e ka bajia shisha nadu ka basdang baik an shya tu kana ya pi nadu ba ka e ka basdang ngadi pelok beruta uday boleh kai game lang ka PUBG. Kung ba fisia baro fitip nga seman ba mengenai kai PUBG mah. Ba tang sulapo hayeng hendak tok ngala dep trekam ngala yarap kam hayeng ngala tre ngala kling kitiar ki marsendap ngala fresh up tang suladep ngala dal adep sum yang but ngakwa mengenai kai game no. Tang dalamit ngakumpoi dak kai game bet teng hadu min step. Dia min step kum to dang lek kai game ti kidon ki ha ke tu kapor ngadon hikin ki pelok ki belek kai lang de mengalek kai marwai katar gidi para kasih sudah kan te ha kata kapor ngakenduk ni uta we bukerteng uta wai bukot yang syaying jong kata kadai bukot yang kadai min step kam dai min sngi ne min miet bang adet kai syaying ki brio ka kadai min step kam dai ka bang adet steng miet dukan yang modong kam dai ken ka ba min miet ngalet kadai ka ba min step ngalet kum ka brio dak jing tip brio teblai ngalet namar ukot yang uang kum ni ala le kai game te wan di cha syaying nang ki kan nakitin panaram tu te wan bam breakfast sya ni nang kum tai panar tengah padeng ong ngam tre te ki ong yang te wan nong tang sipang tengah pada ki ong thai kejat ma namar kam jingai re namar ba kadai tang san minute ya kejat tenang tu ki ong ngan wan shadow skuti ngong to piang ki wan shawe ngada skuti kitep kunoi ka jing jongarong ngam tem tengah ngasulat ma bang klampat dia te ka beneng ro kala syai kadai min step kata tengah ngalet ngalet kum ta ki ong man shat breakfast kim dani hira te ki shat da umagi ki thet umagi ki pen shat ki ai te dep nang tang ong ai cha nong ngakwa sha te ka sha pan don kum num ta ai tang ka breakfast ma te ki ai kata ka breakfast te ki la pen shat to magi ki ai ka ong dan slash ya te nang ta padeng ong top yang dan te ta ada kum side rumah te ki ong kadon kani ka kata ka breezer ro it contains very less alcohol tambah it is still alcohol kata mo kalau kum ka umso it's actually namataki pareng na kiwi kalong kum ka it's a fresh drink
kata ka bagi sudi kai pangat tambah still kana it still contain alcohol kata mah ngam deny kata kan te kitruat tengah bamlang tabat Magee ngadi kata kan kabresa te kata ngadi tang sigalat and after that ngadi kata hadin kum tu ngasong kai ngasu samtia huri hura akajing kata dia mengaklem tip kini kata ngasu tu baki akle ayura hang ta ba nga samtia hadu bangan dalip ngam tip isu hadin kum ta ngayot ngong ya ligbo no nga siyen rum dan batre man ligbo ki ang ta tia su hang to te dangala tio dangala tangalit nga tia dangala kentet kum to ngai ibet kum ta hapor bangalet do ki dan kum to arngut na laingun dangala kentet do ngai kum ki ya bik tection rang sangut ngam itu itau ki rum ki mi tangam itu itau tambangala asngo feel guilty bah bangalet sta si yang jung una marba udang kena udang don apos nami maka karta ngaso feel guilty bah na marba ngalet tia saying ki brio kum nga ka jat bring ngalet tia liu kin saying ki brio ba da phim tia bro shimi do kamot ra ba phim chulip kin stan kum ta te kam so ya hakin te da kum tanga kli king of pile ne nga ki ong kam dan bale kam dan ba kta ya phi ngong da de ba kta te phila phi tia te phila yo sngo phila kin den ngong ai ka tar ka dai na mar ki jan ki nap lo ngapong ba kum jo kum bangawan kum tai tengah kia dangala kia ngala lenya ngala lenya sayeng kan nga stu kata kam long re te namar begitu nadum suara ki jupkhat ngam julai te dadap kum tu man kapor ki phone ngana unknown number mano kidi ki ju hi kidi ki perlok ki jong u ki phone ya ki on wan kai biang ngam ju tre man lai ki ong nya masen phone ki ong pikin mau ya uta ngatang ka keteng jong ki ngam tip jong wei jong ki ngam tip tambah wei keteng bangatip anda i pen i kenya i kenapa police station i pen i nga ka kerteng jong ki ken utau be khat i ngaru ngam tip ka kerteng tamang tip di jaj dekar tambu udai shup khat hapo true color tadap untung ale chaying ta ngala nadu kata kesni baki kini ki benai ki beladap namar katu ka jia benai September men shim snam teke kini ki la ya kini ki benai kat neru em ni kong shwa ba nga ship snow hi ka dan ra ka ai tamba ngong maybe ngayo tia to into may adapt stoma namar ngam tip ka jia yuru namar nga shu tia ba ngakin dit ba ngam tip ru ngam tip namar ngalet yin kum to anda la sngi nakan mau kala dang shit ba tu por kadang thang ba kamot kasing kadang don hapding kamot hai di por kami shi ba ji tharai namar bangalet mistem te dadap kum to kaya kita ki benai kum to dala poi meta shwa kan ki MP election ki don ki be ki bon text nga po Instagram ngai i ki message ki jongki kawan ka message request pa dekin kam de ka message directly kin ba fi kontak nga long kila ta makin text maki ta makin tip ki nga ngapet i ka message jongki kyong ngai i ta video ka jongpi ka viral konta tengah pa nga mut thai namar ka don ka video ba pisia ko ba fi tip ka to video jong preston to badu na penus lae ngapat nga namut ki kito kin tharai ngam pele jumut kin tara wan teks biang sukumta hadian alai ngot sangot sangot ngat bas ngam pele jumut mak syuang video ba viral teh kim ong em tadap kum to dan ko pelok jenga ka balai ka kimi ta ka kentai di youtuber ka taru ta ka yo ka video ka banyu second ka pha ka nga ka pha nga tang lapet ba ngalim ngo kin mangaru mong minno ka ne namar nyu second pada itu bare mong liu gai ba kum nu ni ngam itu i ra adap kum tu ngam sngolong khau nga kontak yo don we pelok jeng balai ka kim nang nga kontak YouTube tengok pe kini tiki ong nga but le FIR no te ka jing sngap nga jongki tengah FIR no kin dang la FIR kum tu la keren kum next day te la text nga yong nga pha nga kita ke video shwa ba in ong nga pha ta video nga yo skoi ka video ka ba live punyo second hang tang nga si isha nga sakan mau shy kin ba kitu ki breu kin ki ba nga yo thia min step kam dei ka ba min ka ba ngam dei ka kan thai ka ba nga le di bu ai chano bangan ong bangadik le kam sni kum tu ngadik ching chendang ni thia met banja met em nga kham le kum kita kijan kade ka banga ngale di bam breakfast yin breu min step ngale ta ka jing ti breu te blai om de bangale mga perkat ba kan ja ka ek basni nga ngale kum ta te dep kum tu pade kila imam pade la I ka tu video mas ni tu ka video la shim serious na but lum tlam la khat nga ha ka tu sni sunday hi I ong nga yalam pen I ka ta ka tengah le ngala pen I ta ka dan bok pagi dang sa awai kin tu namar ngala keli pada na kitu bukat ya nga utok ya nga na bagat yang lapalai kitok bet ya nga namar kiram kontak ya nga tengah pat ngakeli syai king on balai kumne balai piele kumne wang ngam tip ki deny bet kontaken te manga pada ngala I kum katu video pada ngai I dah ladap untuk itu imam kan napo naman sang itu ila shim kum tu yaki
yuk tu way shwa barang bashim wai kat kayeng pun nak thamai rashim kin lara no ish pathanat for questioning kin dep kum tu next day kumin Monday pa dia la yok kam kin ki bor lai ngot kin dalai kem temen tal ara ki sipo jel tem tha tu por kidang don hang tu po thanat kidang ki shong kai para maki ki ang pan ban chinu hana chinu ya na beli khot na wan hana bingin shong ngin kran ang bingin pan map kin kamot kata ka mindset ki jongki I ong ba yet tu ma iya kata iya tu polok jonga ba dong don duty iya tu inga ba ong ba they don't even feel guilty iya tu itai map ki shushong ki tu kana they don't care about anything at all ki shulong hana bingin mon lakut tu tip top lek nak si Mdani ay kata ka mindset ke jongki em they don't care ke bakile kamut kani ke bakila le em kani kamdai ka first time yanga kamut kila dap trap ya bon ki kin thai tamba ki kin thai kim not ban stand up ade kin bikin wan kamat bikin turkin bikin wan mar bikin ting bikin le ran hayeng asam nga ho nga ngane ran hayeng asam ki bahayeng jonga kin kran kin nai tamba em I have to stand up for myself. I seek justice ngadon kam ka support niki pat ba ngam dai ban buri ya ladi baling an buri ya ladi habab yang akat tu kira that yang an buri ban le yu pat kin mentangan buri kadon ayu syuk bangan buri kin menta kam sengu ya hab em te dadap kum tu nga FIR kum tu ngalalen te ngaladep nga dangaladep pa kum dangaladep kini baro kum tu ngam hayeng ngada poi ru ngam not ban ya tu ye mei pa ngan ong kum no kin ye mei pa kat no kin pat kam siam kan no kin kathang nga su thok jing long kami pa kan no ki et nam ta ki kon ngam kwa man pen sungusi yaki nga kwa bangan yo ka support kin ba ngam dei bandu jing karmen ba imei pa jong akim dei bandu jing karmen ka ai ka bajia yang kam dei bangale khanang manga ka dei baki le don bor ki priyo yang ka jing perkhat ke jong ngai la dei bangalong shisor shidor nga perkhat baki we kin long shisor shidor lang nga perkhat bangale bhai pi pin le bhalang yang ken ngalawan itu imei pa bangawan le FIR bangawan le medical check up and all that tambah kani medical check up kam dan kam re namar ba kala ada na dumachim snam ka aslam tambah still kat kum ka rules ka an ka baki penya ne po thanat bang ade ben lain tenga pat ya thu tambah ngal ye ime ye pa kini baro tambah ngatep ba ime pa takin satep ba ye kani tambah ngasong si namar ba ngam ko man ketang iki namar ngas thu ba nga ka jinglong breu em ni tieng ni mi ka pa namar ki blay ngani ka parthai ka baki breu kin kran kum thu pa de yang em perkat sepi nga tang kathia kadam ngam nang shu si kenta si sing ngathia ar kenta si sing kata do de imat hadu ba ka japing jonga em kala tolat palat nga shu yam pe ki khmat jonga ro kilat hadu ba menta em ngam ngan yam ro ki mi shu ki mat kila ter khong dot ngam la shu tam ngan yam ro menta ngam yo thia ngam yo dam shu tolong kani ka jinglong ki breu ya kum kini ki jat video ka rep video ka bab kile don bor kile jubor balai kin ba fidon kaman ban pen sapriang iya kan ka viral video kum kini ba pen viral ma PCI lada dei men para jong pi email pa jong pi lani lada ki lok samla ki jong pi ke ba pi e thon men siam adon ba chale kum to da pen sapriang kum no kin pin sngo pi hun sa ka men siam ba pin yu kum to tang banga dei manga kata ka actress kumot pi don hok ba pen that ikar long renyeng ka jonga pi mat ngam don sa ka breu ngam don men siam mo kin dia ro pi perkhat kin nga banga ngar ngadi ka breu ka badan ka men siam lada de ki wi betulat em ngan ong ka jaka jonga em kata ka dipstin pasi baro kata ka de jing shisha ki rape victim hina pe ki khara em nang bon ki stin pasi lan ki la le ran pen mi ba bakin wat justice ya la dia nga pa de em ngan ong nga kani nga ai kani nga ai nuksa yiki kin thai bakim judai ban give up la de ki ngat kum kani ka apot ka jing em ka jongki ba em bo jule ran face back la da piting ba pindu bonum tre shu samla ba pinum yo lok shu em bo juting kata ubreu ba it hoki unwan ba jing em jongpi un accept ba yapi kom ba pilong em dei ba pin ong ba em ngadi ben long sati ba em kum kata kam judan ma bertai menta kata ka rep kes em kam dei ka ba pile ma pi ka ba pila sha le don bor ma pi tengah kwa ban ai kata ban ngas ngu ka we mana mal ba ki police ki la shim quick action em bikin pendap ye kani ka kam tambah ka kamen siam jonga pa de em kam hun kam sha namar ba kum kini ki bre ki ban shim ki ban le kum ni ki kin thai em ke bakin ari ki dawai em kin brad ki dawai em ha ba ka hadu ba ka bre kam te bre shu ngam sngu ya hap em kata ro kum kan de min sngi it's a rape day case kam de ka ba min miet ka ba phi ja miet ngai la de ka bre ka ba shu shong ba hiyeng ka ba shu le ka yem ba ngam ba ngadon hiyeng nga khre ka jong ka kot ma ya la de marang puli masters te ya la de dala jan mi ngamare ngalong ka bas ngalong take care ya la de ngamare ngalong ngam ju kwa ban ma ikitu ki namar ba ya la de la da phim la ban entertain two masters pin ong ba pin like gym but pin like enjoy em ka life ha ki ba pin long
เป็นบุอาเอกัมยาฮับพิตัวหมดพิหาบันเจียดวิกเวลาเดพิกว่ามันได้พิกว่ามันเป็นชายเป็นคลังเยละเดียกับตัวดีตะกวีกันลันตีพิกว่ามันยากกับตัวการลันตีกับพิกว่ามัน enjoy เป็นบุอาเยละเดียกับตัวดีตะกวีกันลันตีพิหาเจียดไปตั้งกวีพินเดลังบรออาร์ตเลียมกับแมดรูกับกะละคองปองจะกาบพินชายเป็นคลังพิจุตอมเป็นมันพิเคริงเป็นมันกาตาขับปอดกับบังอาลาพาบุญกิเบรียวกำลังตะกระดาวง่าเจียดตะกวีกันลันตีkata om dek ni kalian tina mangai ladi ngabom julit clubbing ngabom julit party tangka cherry blossom kattu ngapen promote ru ngamlek ngadon kitu tiket ru ngai ki polok ngasuang ai ngatang san spy ngan de ni tiket ya pi ngasusim tang ka bai di sha namar bakum ta mangal ai no yaki namar ya ladi ngam tre ban lek kat ka cherry blossom ru ngam tre ban lek ngapen promote nga bon ki ngam promote mangai ngam julit ngani ya tu ya pi ngam de ka tu ka beri ka bang stanat ban dek kitu kijat kam nga ka de ka beri ka belong bi chisor shidor ka belong introvert bai ka basyong bai yin ka balak ai game bai ngam julit chendrang chinish tu namar ba ki beri on dek la khot chikot ngakum lek katu kadi jing bakla ka jonga sisian namar bang syanya kidi kena red bedang arpus nam kadi jing syanya ka jonga kajing bakla tambang ngam tip bagi de ki breu ki basniu ki bala target nadu ni kong kisni namar kam tam ki sibong hi ki penar ki kam shlor hi ban ki kasi amde mangakelnya baro ma tambang bang lalap mangakin kitu ki sendrang hi ki basa bam sa hi bet ki ki pa kam not hi te namar kim dan jing sneng jing kra ka alang lai lut lai lan kina sa kum tu para sendrang le am ki yo men siem man le kanunu kam sniu ki yo men siem namar ki don lang kadai katakan kawai ba manga pada nga perkat bagi dik kelung red to kinum not hirak kinum don hirak kita ki jumot perkan tambah em ngadang bak telah manga nga khabong bang ngim dei banyalang porlok bak sendrang ne ki sendrang kim dei ban em ngi dei banyalang porlok ma tambah men kap pertai men tam men singiru ju dei ban chanya kul marsho tambah ong tang men miet kam ju jar ka kam sniu andai men singiru ka jar ka kam sniu tak daw ngam bat dala ka jaru em pim dei ban ong ba em ngani dri no sakram ngala jot kani kecing em ngani ri no skram lani ngani pasi no em jude ban le kamta face back ngarong ngadon kam ka support ba lada pidang e yang ayam kumba piju e be yang ana de mensuang akwa ba ka support ba pide ban ai men siem lam yang amde ba pinwan kan ban man kan jot yang apo ki Facebook ki Instagram ki apo ki YouTube ki jonga namar bang kani kecing em jonga kampat kot ngadang ngade ka breu ngamde suka kena lani ngamde suka bala arang ba bala temen ngadang don kam hi ban wat yu lok hi kam ban tay la ka jong ka yeng ka sem ngarang perkat ya kalawai dia lada kidon lada ngayo ka support ke jong piru ngar ngadang la man em ban pe chakman ngaban tep ikanu kalenti nganya chusurok ru nganya ja ka jing hun men siam ba pim ken ben pim po pim ben tiu kan yanga mar bangam dei bangale manga kan kata ka dei ka jing shisha mar ba lada de namar haka tu ka video ru la pau shai ba ngam dei ka jing le da ka mon ka jonga ka dei ka tu baki le ki brio ki la ai da wai kana yanga bangan ba kisuto bakinumla banyo yanga takadaw kisale da katu kalat namar ba kibriu sisin kanu kam sniu ka kibriu ki thumu hi em rada ki kwa em rada ka basniu ki yo bet rada ka babhar ki yo bet rada pikre kot pitrai shitom ki yo bet yuso jingjam ka basniu ka ju hi namar ba kata kalong ka ba namar ba pitrang rada men sim ti pikwa ba ya banda yo tamba kasyong pa dekin ki limit pa dekin ba ni de ban sutu pa ala di simet bangim dei ban ong ba kat bangi kwa ni de ban yo lut tangya kata hi ngakwa ban pensyai ba aku atangi kajing iat kajong pisya ba pinamya pet yang dakawai kaliang kumba pin iya katu video ngaku ba pin iya ngaku ba kabrio ka banga julong ka ba shisur kajing em kajong ngaku ba bangalong kum tuhi ban nganyai long kum tuhi tangka tai ngaku ba nong